Kawai ni kitnat sipai jong kilen no ka Hamas ka balatip kum ko al aksam brigade nin kasngi ka laitrik uno pra araja arflai kala kam ba kisipai ya kuntma jong ka kala yo wan penyap ya kumban riu paungut kisipai jong ka Israel ha ka jingile ka basirkai bar ka jing penyap ya kisipai ka bahe tam na kiweipat nadu balakhi katma kam kini kiknuhun le no ka Hamas layo wan penyap ya kini kisipai Israel dak bapan pthai da ki bom ha ka kam jong ki ha ka snong Johor adik ha ki benta syapang syathi kanong ba Gaza kini ki erang ki kuntma ka al aksam ka Hamas ki layo wan pthai da ki bom ki ba kila target bahana ki jaka babiang na saudong ka ne ka kam bada ka jing set kuli na phang ya kini kisipai IDF hadu bakinda kolonyap kumbahan ru phongut kam susu kini ki kunhun erang ka Hamas Katba na kaliang kisipai ka Israel ka IDF kalakam bahaga ni kajinge kuntma hanong ba Gaza arngut kisipai jongka kila kolon yap hasan. Bat kisipai Israel kila yoru pan kolon yap ya wei ni kihe jong ke erang Hamas u Wissam Farhad ha ki airstrike jongka. U Wissam Farhad udai wei ni ki badan benta ban plan ha kajing hiart ma kandet ya ka Israel ha ka step rengap jongka nyau tarik u risau ar hajar ar pulai. Susu na kaliang kani ka kenhun tunat kilian no Hamas men ha ka sing jan kala pelai ru ya ka video bagi nong ya kun jongka kidang yele bagi sipai ka Israel. Ban kala yo ru ban penjot ya kitang jong ki sipai Israel ki kali pu silom da ka bagi penrenkam da ki Southly ki anti personal missile bat ki anti fortification shell. Kani katma bring ki Hamas bagi sipai ka Israel kala peteng biang hadin balakut kejing sangai yasiat basipor bat hadin kejing ya pelat kilian no Hamas ya kibala arakbor kinong Israel nadok ka nyau tarik u benai risau kumcu kejing pelat no ka Israel kato ka niki koi di jongka kibadai nakari Palestine